Kawei na ki seng bhalang jong kane ka jylla kaba la tip kum ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, ha kane ka taïew ka la leit ïakynduh ïa ki arngut ki heh sorkar ban ïakren halor ki mat kiba ktah ïa ki nongshong shnong jong ka jylla. Kawei na kine ki mat ka dei halor ka kam khappud bad kawei pat ka long halor ka jingpynjakhlia ïa ka mariang. Ha ka 24 tarik mynta u bnai Naiwieng 2020, ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM seng kmie, ka la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren halor ki kam khappud kiba hap hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kane ka seng ha kane ka sngi ka la dawa na u Myntri Rangbah ban tuklar halor ka jingpynbeit ïa u pud u sam bad ka jylla Assam, khamtam ha ki bynta kiba don hapdeng ka jingïakajia na ka jingkam trai jubor jong ka sorkar Assam, kaba long ruh ka mat kaba la sahteng mynta la bun bun snem. Ka seng HANM ha kane ka sngi ka la dawa na u Conrad Kongkal Sangma ba un ïakren bad ka sorkar jylla ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam bad ka jylla Assam. Namar katba nang slem, ka jylla Assam ka la nang tam pud bad kaba buh jingeh ruh ïa ki nongshong shnong ha ki khappud na ka jingpyndik jong ki bor jong ka jylla Assam na ka por sha ka por. Naduh u snem 1972 kaba ngi ïoh jong ka jylla, ka jingïakajia pud, ka jingshah kyrduh pud jong ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew, la ha man la ki dong bad ha man la jaka. Lada ngi phai sha Block 2 ruh, ka khyndew ka shyiap jaitbynriew ngi la shah kyntu lut, ngi phai sha Langpih ruh, ym dei tang shah kyntu pud, ym dei tang ïaknieh ïa ki ïew ki hat, haduh ka la pynlong ïa ki para doh ka snam jong ngi ban duh ei la ka jong ka jingim tang da mynta kane ka daw bah daw san da mynta kane ka border issue. Naduh u snem 1972 haduh mynta kim pat lah ban pynbeit. Ka la wan kawei ka government kawei, te mynta ngi la request ïa u Chief Minister jong ngi ba i dei ban leh da kham kloi ïa kane ka kam. Namar ban shu ong noh ka sorkar MDA naduh ba ka long ka sorkar jong ngi na Meghalaya kam pat khot ka meeting wat shisien ruh bad ka sorkar Assam na ka bynta ban ïakren na ka bynta ka border issue. Dei kata kata ka pynbita bad ka pynlong ïa ka HANM kum kawei na ka seng kiba peit kyrpang ïa u pud u sam khyndew ka shyiap jaitbynriew, mynta ngi wan ban ïakynduh ïa u Chief Minister ba ong ba kham leh kham kloi. Namar ngim kwah ba khyndew ka shyiap jaitbynriew kat nang mih ne sngi ka nang jah, ka nang shah kyntur, ka nang, ym dei te ba shah kyntur, kaba sngewsih ka long ba ki para doh ki para snam jong ngi ha thaiñ border, la dei ha Block 1, Block 2, la dei ha Ratacherra, la dei ha Langpih, la dei ha Balakwa, ka long man ka por ka jingshah kyntur pud. Ym dei shah kyntur pud ruh, ka jingshah thom bor, ka jingshah ñion beiñ jong ka jaitbynriew jong ki para doh snam jong ngi ka long shuwa palat. Namar kine kiei baroh ka dei ka jingbym shim khia, ka dei ka jingleh sting jong ka sorkar na bynta ban ïakren ïa u pud u sam. Ha jingshisha ka sorkar Meghalaya, ka District Council, ki Syiem, ki raid, ki it, ki hima, ki seng balang ki dei ban ïa shim khia ryngkat kat ban ïa trei shitom ban ïa shim ïa ka jingkhleh mynta ka khyndew ka shyiap khnang ba ka sorkar India ruh kan interfere. Hynrei lada ka sorkar Meghalaya ka shu ïohthiah langai langai la 40 tam tylli ki snem, ka sorkar India na Delhi kumno ka jingkan interfere lane kan tuklar ïa ka kam ïa pynbeit pud hapdeng jong ka Meghalaya bad ka Assam. Kata daw kum ka seng ngi kyntu shi kyntu, ngi remind shi remind, ngin pynkhih shi pynkhih khnang ba ka sorkar kan shim khia ïa kane ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew kaba ngi la mad ha kine ki 40 tam tylli ki snem. Ha kane kajuh ka sngi, ka 24 tarik u Naiwieng 2020, sa ki nongïalam jong ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM Mawlai Circle, ki la leit ïakynduh sa ïa u Myntri jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, u Bah Sniawbhalang Dhar, ban ujor ha u halor ka jingjur palat ka jingpynjakhlia ïa ka wah kaba don nam ha ka Mynnor, kata ka Wah Umkhrah. Ki nongïalam jong kane ka seng ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingjur palat ka jingbret pathar ïa ki ñiut sha kane ka wah da ki nongshong shnong, bad ruh ka jingpyntuid jakhlia da ki ïing kiba don ha shi lynter. Sa kawei pat ka mat kaba kane ka seng ka la pynpaw ha une u Myntri Sorkar ka dei halor ka jingsma iwtung palat ka jaka theh ñiut jong kane ka nongbah Shillong, ka Marten, kaba don ha Mawlai. Halor kine ki mat kiba la wanrah da kane ka seng, na ka liang u Bah Sniawbhalang Dhar u la ong ba na ka liang jong u un sa shim khia ïa kane ka kam bad un sa leit jurip hi ruh da lade ïa kine ki ar tylli ki jaka. Te ngi kyrpad ïa u government ba kan leh ei kan na bynta ki nongshong shnong jong u Mawlai. Namar man ka por ngi la jumad ïa ka jingjaboh, ka jingsma kiba har har rukom. Te ngi wan mynta ban pynsngew ïa i ba in shim khia lang. Kumjuh ïa kane Wah Umkhrah ba ki briew ki wan nabar teng teng ki shu wan hangto tang ba kin shu wan business, lada kim kheiñ ïa kata ka jingkhuid ka jingsuba. Ha. Haba napoh Umkaliar ngi dang lah ba ngin sait kti sait kjat ban sait jaiñ. Te lyngba da la lait nangto pat kaba pynlyngngoh tang poi hangto ka um ka la jaboh. Ka ïaid through ïa kane ka Wah Iñdoh, ka ïaid through ïa ka Mawlai. Te ngi kyrpad kan ba kin shim, ba kin leh ei na ka bor jong ka aiñ, ba ïa kine ki briew kiba pynjaboh ïa ki kawa tang ita.